Kani Kadai Ka Bate CTV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Shillong, Kalaway jong ka jinglet jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors Demthring Shillong but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kublai yapi baro ki bapek ya ka Bate CTV. Sai sisian shwa banginon ra shapi ya ki mat madon kawai ka khubor banpun bana ka khubor ka babha ka khubor jong ka jinkmen ka ba amen sim shibon yangi ka Bate CTV. Nilakot 1 million lane shipau lak ngot ki subscriber ha YouTube. Bat ngidap da ka jings ngongo ba kraw yapi baro ki bapek ki basngap ki bagershan ki ba subscribe ki ba khot ngobha ki ba yarap ki ba ajing tip ki ba no senyang hagiliang ba pher kawai pakawai ka senyang jong pi ka penlong yangi ban kot shaw ni mau mer kublai shikat nor nangyai pet bat nangyai kersan yangi ka Bate CTV kerpang tangi pi kimat menta ka jan miet sngi balang ka artarik uyayong arajar arpusan inya sedang shwa na kimat khobor ka jela kawai ka kali Maruti van Eco kabadon yo registration number ML Not Sun AC Lai Wei San kala Hong Kong ha Surabaya National Highway 6 hagapor kumba khat arpo baji siteng senia haga artarik uyayong arajar arpsan but kani ka kali galalit ra ya kawai ka departmental store balatip kerteng kumka seller hagani ka jingja prangut ki brio ki basyong hapok ka kali bat unongnya kila light tau daga side naga jing mensau bat naga jingja basmusi kat kum ka khubor balai yoklum lai thu bakani ka kali kadai ka bakit yaki nong trei jong ka Heritage Club of Tripura Castle ha ka step jong ka artarik uyayong arjar arpsan kinong shong shnong jong ka shnong wapung skur kila mi pat ba ban persya ya ka jing tmu ban shna Coke Factory hagani ka jaka ka bakila kam ba ka dei ka jaka ka badang hap hapo uput usam jong ka wapung skur kila keno baka jing tmu ban shna ya ka Coke Factory ka dei hadian baka shnong ba marjan batki ka mukep kaladep ban aya ka no objection certificate lani ka NOC ban shna ya ka ni factory kirang ba na ka shnong nongko lo mau siat knam bat mau tawar harangkat ki officer jong ka tanat PWD roads ki officer jong ka maulai CNRD block bat ki pulit traffic kila shong jelang negasngi ban penbek ya kerukam rung bat kerukam mi ki kali nado lat umsau ter hadu banda poi sya mau set knam namar ba yakani ke surok kidang shna hagani ke jingelang kilarai ba on play ya ke surok nado ka por san baji hadu khandai siteng men step ha ka por late school gi khna on khangpat nado ka por khandai siteng men step hadu lai siteng men sngi nang ta nado lai siteng on play biang hadu ka por sau siteng hadu banda sange trei miet urang ba shnong ga mau set khnam ula kerpat ikipat ba bagin yai sha sipor tat hadu banda dep ke surok ka ban pensuk ya kinong snong hadian apun ka Khasi Students Union kan rakhi ya ka sngi kersiu kani ka Khasi National Awakening Day ha ka sautarik uyayong arjar arpsan bat hakani ka kenti ka bamantai ya ka jing rakhi on penlong ha Cleariat East Giant Hills District katkum ka kerwo na General Secretary jong ka KSU Sengkemi usamla Donald V Taba ulaya thu baka KSU East Giant Hills District Unit kalapan bet ya ka jingya kejat nado madan football Kia West hadu hajan umat bashiran yang jong wo kyang nang ba Cleariat hadian kani on punkot da ka jingalang pat ba kapan sedang nado ka por shibaji no phaisngi ka Hinyo Trap Border Disputed Redressal Forum kala IT da ka jingtho shaw menteri rangba ka jalau Conrad K Sangma ban penpau ya ka jingbom sngohun halor ka jingi penbaik pot hapdeng ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam nagabenta ka wat ka baar chairman jong ka forum uba chandame sungo ula ong ba ka seng ka sngokhia hadu kata ban yo I lengba ki lat patai khubor ba ka sarkar kan pendep no ya ka jingi penbaik pot bat ka sarkar Assam
Ubak sungwa ulaong, baka forum ka sungukya, namar baka regional committee kam shimla lech sorjamin shagishnong gibadon hakapur, bantokit benia, bat ban pensisya yalau jong purusan. Ki kena pulih jong ka Sati Raja Memorial Secondary School Sning Patarim kilaya shimenta da ka jingshong shit hadian bala play perda ya ka Inter-House Annual Sports Meet 2025 ka balai ngilenter hamadan yelek ka jong ka school. Ya ka jing yelek ka sports baju penlong shisen chisnem la play perda da president jong ka seng FKJGP Sning Circle usamla Gabriel Sun ubalalong kumu kongsan rengkat ke jing edon lang jong u General Secretary usamla Steve Walang ka headmistress ka kong bala kentiu umba ki nong hikai ki khna school bat ki me ki pa jong ki khna school ka Jaintia Students Union kala IT da ka dorkas hau sumbut menteri rangba ka jelau ba sniau balang dhar bandawa naga benta ban penyo ya ka examination center jong ka Meghalaya Public Service Commission hari lom Jaintia. U secretary jong ka union usamla neiki mukhim ulaong bakani ka jing dawa kalong namar ba bon nagi samla watkam ki karilom Jaintia ki dei ki ba syong basa hagishnong nongkendong jong ka East but West Jaintia Hills District but kani ka bujing yaki hagalek kawan kamtam haba penlong yaki examen hanong ba shilong daga MPSC. Mentang ni pai syakimat kubor nagelengkari. Ka jing betai hakawai ka karkhana shna bompataka ha Gujarat kala peniap ya khat prangut kibriu. Hakaba ka jing persyang ban yarap kadang ya syakamat. Kinong yalam kum u Rahul Gandhi bat u menteri rangba u Bhupendra Patel. Ki penpau ya ke jing sungsi bat dawa ya ke jing toket ke bapura bat ki kendon yada ki bakham perking. Ka jing betai kalawan ra ya ke jing plo ke bajur bat ke jing tua jong ki yeng bat ki hek sarkar kidang pej bnia lada ka karkhana ka but ya ki anjing yada. Uway officer pulit ha Bihar ula syak suspend hadin bala mi ke video ba ula show yo nong nyak trok bat ula dawa pisa BA na u. La weng kamru ya arngut ki home guard bat la pelong ya ke jing tokit. Ka video kala penmi ya ka jingken to ha ka sain pertai ha ka ba ka liang persya kila keno ba ka sorkar ka penslor ya ki pulit ban sim pisa. Ka CBI kala ujor mokadduma persya ya way u engineer bat laingut ki engineer barim jong ka railway ha Odisha halor ka jingle thok bat soitu ya ki kot kisla. Kini gidei ki balasya keno bamsap hagapor bagi dang tray ha Raj Gangpur kabadon ka jingedei bat ka way ka company tei jing tei. Ya kani ka mokadduma la mudoi kat kum ka hukum na ka lokpal jong kari India bat ka jing tokit kadang bure ya ke kerteng ki brio ki basya tokit. Menteri ka Ashwini Vaishnaw u laong baka CBI kadai ban pendon kam da ki bor ki kor ki bastad ban yelek persya ya ki kamrunar jong ka juk menta kum ki basushna thok bat ki jing berngem ha ka internet. Ula kentu ya ka tanat ban shna ya ka cyber forensic lab da ka jingyarap na ki Rio Start bat ki skol ba. Ula keren ru ishpangi nong penkelaan jong ka India bat kumno ka don kam ya ka jing klek lang jong ka ain bat ka teknologi na ka benta ka jing tokit ka bakhamba ya ki kamrunar. Way nong nya kali ha Hyderabad ula syak kem halor ka jing lek beijot ya ka way ka kentai nong Germany hadin bola terwa ban kit ya ka bat ya ka parlok jongka. Ula yalam ya ka sya ka jaka ka bakenja, ula berngem ya ka bat ula le ya ka ei ka kamrunar shwa bakan yo pet krat. Ki pulet kila kem yu te ubrio, kila kurup ya ka kali bat kila pa examen yu. Ka MLA jongka BJP ka Agnimitra Paul kala keno ba u Shashi Tharoor uyaro ya menteri rang ba dok kari Narendra Modi namar ba ukwa banrung syakaseng BJP. Kala ajimut baka thong jong Tharoor kala banlong ba ukwa banlong menteri rang ba jong ka jela Kerala daga jingkersyan jong ka BJP.
dang shen utarur ula yaro ya ka jing tmu jong modi ban ai dawai tika bat ya ka norim jong u halor ka jing ya kan at hapdeng ka Russia bat ka Ukraine mentang ini pai syakimat khobor nak lenggiri ke perthai palat chis pangot ki brio ha Bangladesh kentup ya ki kena kila kempang hadien bakila bam ya ki jing bam bala jaklia surok hakawai ke tamasa id bon kila syak sumar ha hospital namar ke jingpang kpo bat ka pre bat ki pulit kidang wat ya utai nong de marbam ubala pet krat ka Pakistan kala sedang ban be ya ki petwer nong Afghanistan hadin bala kut kapor bala bu kata ha ka life way tarik ulber nak benta ban lek pai dak mon subha ki Taliban na Afghanistan kila kentu ya ke Pakistan bahkan sange no ya ke jing be snong ban le to met ya ki petwer ki kan hon ya dai ki ya ka hok long brio man brio kila kan tho ya ka jing le jong ka Pakistan da ka ba maham ya ki jing ma ki ba ki petwer kila ban ya kan do biang onda ki lek pai sha Afghanistan ki Houthi ki tho ba ka United States kala siat arpu artuli ki bom da ki leng sun ya pom ha ka than chete jong ka Yemen kila kamru ba kala siat ya ka drone jong ka US ban kila kular bakin yai beteng ban herthma ban kershan ya ka Gaza ka US ka ong ba ka jing herthma kadang yai beteng hado ba ki Houthi kin sange ban tombori ki jahaj jong ka America bat jong ki parlok jong ka Israel ka ong ba ka Hamas ka kentaj ban pelat ya ki nong sya rabor ban kadang penbor ban penlong ya ka thma ka ba khamjur ka Israel ka kenoru ya ka Hamas ba lapan mensau ya ki nongsong snong jong ka Gaza bat ka kam ba ki lapan yap ya ki nong yele Persia ka Israel ka lahir thma ya way to khot jong ka Hezbollah Lebanon ha ka ba ka ong ba ka dei ka jing juba ba mardor ya ki jingma ki ba ap ya ka Israel ka Myanmar ka lapelong ya ka jing ngap jar ka ba shiminit ban buram ya palat hajar ngut ki brio ki balayap ha ka jing ki ujumai bajur ka jing knyu jumain kala penjat ya ka nongba bat pelong ya ki babun bandu ya ki yeng ki sem jong ki kat ba ki kenhun ai jing yarap kila yele ban yarap ya ki basyakta kiri kum ka India US bat ka United Nations ru ki pha ya ki kenhun ai jing yarap bat ki tiar ban kershan ya ki kam ai jing yarap ka Uganda kadang Ukraine bat ka Democratic Republic of Congo hadien ba ki leno kila siat ya ka lingsun ai jing yarap brio ha ka ba uwei brio ulayap kani ka lingsun kadang yarap ban penken ria ya ki nong trei ai jing yarap na ka jaka badon ka jing yakan at ha ka than mingi jong ka Congo ka Uganda ka ong ba kam don benta nrei ka long ka bakloy ban yarap bat ka kwa ya ka jubab lengba ka jing Ukraine bat kinong yalam ka United Nations kala ong ba arpusan tali ki jaka shet jing shet ha Gaza kila khang namar ka jingkhang ya ki jing yarap ha ka ba ki marbam bat ka umpniang kila janlut lut ki hukum ban penken ria bat ki jing bethai bom kidang yai beteng ka ba penbor ya ki long ying ban pet krat bat ikno ya ki klem jaka sa ne ke jing syakri ba kongsan palat saus pangut kinong trei ajing yarap kila yap naduk pasdang kathma bat ka UN ka dawa ya ka hok hadien ba ki nong pelaj im kila yap ha ka por ba kidang don ha ka kam laingut ki brio kila yap ha ka jing herthma biang jong ka US ya ka jella Hodeida jong ka Yemen kabalakta ya ka project ki jing herthma ki ba khambun kila jaru ha ki wei pat ki benta jong ka thain chete jong ka Yemen kuntup ya ka sana bat sada hagaba omshim ladon kanu ka jing mensau hangte ka US ka ong bagini ki jing tambor ki long ban khanglat ya ki jing berngem jong ka Houthi ya ki jhaj pat ki perlok hagani ka thain Menteri Kambari jong ka Iran ula ong ba ka tenat nuklear jong ka United Nations bahkan kren Persia ya ki jingma ki badon ha ki jakash na nuklear jongka kata kadai ke jubab ya ka jing maham jong Donald Trump halor ke jing hiartma sipai kabala banja lada ka Iran kam menjur ya ke jingete kular
ka Iran ko ong baka niada ya ka program nuklear jongka bat kala menjur ban ailat yo he jongka tanat ban lejngo na ka benta ban yakren kambania. Palat san hajar ngut ki sipai North Korea kila yap lani mensau hakapor bagi dang yakun hakatain Kursk jongka Russia ong ka United Kingdom. Kumba shibenta nakalai benta jongki kila yap. Kabalong jan siteng naki khatway hajar ngut kisipai baka North Korea kalapha ban kersyan ya ke Russia. Kajing duk nong kabajur kalawan na kajing syak thambor kabajur harengkau bat dangshen lapha shu ya kisipai North Korea ban penklan ya kate kejaka. Senator jongka United States Cory Booker ula keren klem sange palat arpusan kita hapo ke Senate kabala bu ya ke rekod ke batmai. Ula penon kam ya ke por ban kento ya ki policy jong Donald Trump bat ban penpau ya ki mat jong ke hok long briu man briu. Kum ki jing keren bajrong ki bala lekno ki bamut ban khanglat ya ki an ka thong jong Booker kalong ban penmi ya ke jing keren ke baklan bat ban wanra ya ke jing kela. Kajing yap na kajing ki jumai jong ka Myanmar ka la palat ya ka hajar news pa ngut hagaba daki hajar ngut kila mensau bat jar ngai. Wat hapdeng kajing syak punjulor ka kenhun sipai kala kentaj ya kajing sange thama bat kadang beteng ban thambor ya ki kenhun jaj benriu. Kiseng ki bayada ya ka hok long breu man breu ki kentu ya ka junta lani ki kenhon sipai ki basensyar ban ailat ban yok ban ai ke jingyarap ka bapura da ka baong ba don kam kerki ya ke jingyarap. Kita gilong kimat ku play.